Kublai pi baro sashi sen part ngi pidang sobha yu pi shakani ka program jungi ka bakarpang menta ka singi kalong ka singi ka bakarpang ha ka ba ngi rakhe pendon burom ya ka jingwan yo kjat ka ba shispa prapo arsnem Jong Reverend Thomas Jones hangne harilom khasi jungi u Thomas Jones ulawan ha ka arpo artarik u jiliu ha usnem khat praspa saw phoi bat ngi don ha pedang jungi menta ka singi yakini ki arngot ki riu shampang I Babu Dr. Silvanus Lamare I badairu I nohikai I bala pentebet yalade bat unongwat benya ubala ngam sani bha bat ngam jileu bantip kham benya ya kaktin khasi bat kumno karoi kasan Jong kani kaktin khasi jungi ngidon rukumju ya I Dr. Kong Troselin Khan I badairu I nohikai ha ka skul ba nehu ki ban ya phaliu jingmut hangne bat ngi halor ka jingim Jong Thomas Jones bat ya ki Synniang ba ulano ha ka tho ka thar khasi ting tiang so bha ya phi bro almot chakani ka program jungi but kumbangi tem u Thomas Jones ulong uta u ratba u bala prat linti yangi mo kumni kumbangi long menta ti shwa bangin ngam jiliu shaki kam ki jam ki jong u lese babu phila ban batai yangi khandiat halor ka jingim Jong Thomas Jones to Thomas Jones uday na po reveals uday way nagsipongot ki khon Jong Edward bat ka Mary Jones balakhayo u hakar saw tarik Jong kolalangkot khat praspa sipo hakawai kajaka kabagi agateng mon go Mary Shar kabana po Wales hagasnem khat praspa khat la ulale si Jan Liverpool bagata ka jingle si Jan Liverpool ura sedang ban pentebit jadi hikam kibofer kubga kam mistri dieng ka kam syo anar bat kiwe hikam kini hikam ki bawala pentebit jadi long kiba nyarap yu pat hadin habawan poison isari khasi nu kasnem khat praspa laipun riu ulas dang badia kam yalap badia kasnem khat praspa laip kundai bawla rung hapo ka bala ka college Calvinistic Methodist College bawla pendep jaga jing puli nang ta pad hadin kata ula ko trang balong kum missionary kum ta ula apply sepo ka London Missionary Society regi klamjit yu banwan sepo India klajit ban yu banai sepo Afrika Thomas Jones ubsi mana menjur kata bad kata ka jinge phe jingbot ka London Society Missionary kala pelong yaki ban seng yaka Liverpool Missionary Society bad kata lengba kata ka Missionary Society bolawan seri India ulami na po Wales na po Liverpool hakasnem khat praspa South Pole bol poi si India hadisan banai kata ha khat praspa South Pole po Calcutta ndai ulha sa Kolkata nambar ka jing sitom Jong ka logju ka An Jones bad hadin ta kilami de po Calcutta ha ka basdang Jong banai jeliu bad kila poi ku mopi omne ha ka arpu atarik ujeliu khat praspa South Pole ha po sora te kombai ong ibabu mentan mo kong ula pentebit ya ladi ba hakakam missionary mo ti ngi yo iba uwan shania da kajing tmu ban pen sapriang ya ka gospel kendiat le si pilawan batai syapang kajing em ju kum uta missionary to hakabe dei bat u Thomas Jones kata haki kam balang ngila ban iba u Thomas Jones ning kong ula yo ban pen kelas wa ya kajing duai ka jong try ma ti henry hakabe dei ba kam balang ngini iba ulap yo ban pelong ya kajing jing seng sacrament kata ha ka pratrek ukalalengkan khat praspa saw pulai bat ha kata kajing seng sacrament kila dan sangut kiri dukhan bat kita kilong u Thomas Jones nang ta ka Mem Jones William Lewis nang ta ka Mem Lewis bat u Dr. Owen Richards ti hadian kata pa defin iba ulap pelong biang ya kan di kajing seng sacrament bat kata ulap pelong ka ka pratrek ulber khat praspa saw pun real ti ha kan ni jing sang sacrament pada ngilaban i bakla dan argot ki khasi ki belayo ban rong rew khat ba utau de urujan bat u amar ti nang ta shu pada fin i ba uni u
Thomas Jones ulayo ban tay ki artli ki yang mani kata kawai hasora bat kawai hamaus mai bat ki snam ki ba ulayo ban tay ki ni ki yang mani kalau ha ka snam khat pras pa sau phulai bat khat pras pa sau phusau ti ha kata ka jing bet lani ka jing pen yalam lenti lani ka jing pen yai ka jong ulayo ban pendap ya shua ya ka ni ka yang mani ka badan ha maus mai tiken diat mo ngiyo iba kini ki ka jingkiu jong ka thok ka thar khasi mo babu ngiyo iba kadai hi nadu ka jingwan jong kidak mo ngi sadon ki kibun ki kat ki sedang ban mi ken diat le si phila ban batai halor ki dak tho pi Thomas Jones ba wan poi hang ne po sora hang ta la don lupa ka jing ki school ki bala seng da Alexander Burglish ti henry ki batho ata ka por ka dei da ki dak Bengali but Thomas Jones shem ba bod ki khasi ki shem jing man thor ki Bengali na mar ba ki bun prat ki dak kumta ula persyang ban ano da ki dak Roman mada ka basdang da ki dak Roman ula penmi ya ka kot baningkong ya kot ka kita bon pule marikai pule ya ketit khasi kata ka snem khat pras pa sa puar rege basosi kalong ba kani ka kot omdon bai pat bayu I hadu bantaru wala ka jing persyang ban yo ai kani kot kladang ya ande hadu mentang impat I kani ka kot te kamut ka kot ha bala tho ningkong ai kidak Roman ketin khasi kerajaan no bada ka jing tho ai kata kot Thomas Jones wala ban penmi kui pat ki kot ki ba le sei Dr. Roslin la ban kedoi ta ki kot ki balo penmi hakabe dei ba kini ki kot ki jong ki bobon hi ki de kelak tin te kombang ala anga mene pi ba ka jings dang ka jong hakabe dei ba ka kam kelak tin dan ni ka translation kalong bo ulak kelak tin ya kini ka jing duai ka jong trai hakas nam khat pras pa sau puar te hakabe ning kong pin I bo lay ban pendan kam shayo dak si ma te ka jing duai kalong bai o kupa jongi uba habuneng long bakut ka kurteng jong mi Then rai hadian pada hakas nam khat pras pa sau phun reu ngala ban ong thrai bahak itu ki por ula kham sngau thu bhai ka ktian khasi ya ka rukam ya ka jingtran ka jong ki breu ya ka ktian khasi ho ai kum rukam kno te usngau thu thrai budak si umdan ma ti kum taula pendan kam no ya udak ke ti ha ka ni ka jing duai ka jong utrai ula yo ban pendan kam no ya udak ke ha ka jaka ka jong usi ti ki kot hi ki bola yo ban pen kalak tien ka baning kong ngiyo I hang ni ya ka we na ka kot ka di ka kot jong ki Welsh kata ka jong John Parry ka bakerteng ka Rodman lani ka Mother's Gift ha ka ktian English ka ba Thomas Jones ulang ai kerteng ka jing ai ka kumi ya laki khon bat hadian pa de pin I ba la pen bha ka de ka ta ka jing ai ka kumi ya laki khon bat nang ta shu pa de ya ka ta ka kot ni John Roberts ula yo ban pen bha ban pen janaya ka bat ula ai kerteng thamai ka da ka kot tikir te hadian kata pa defin I ba uni Thomas Jones ula yo shu ban beteng ya kani ka kam kalak tien ka jong da ka ba ula yo ban kalak tien ya kani ka haifa dua ma ka ba de ka kot ka jong Thomas Charles bat ya kani ka kot Thomas Jones ula ai kerteng da ka kot lai pau te kat ba uni John Roberts ba de ula yo shu ban pen thamai ya kata ka kot ban pen jli ban pen janai ba ula ai kerteng ya ka da ka kot nong yalam te shu nang ta ula yo ban pen kat kum na ka jing tho ka jong William Price lai I ba uni Thomas Jones ula yo ru ban pen kalak tien ya kani ka kot ka bakerteng ka spiritual catechism ya ka ba ula ai kerteng ka jing kali ka gospel ka badan ha ka nem blai ki kristan ka balashem na ka ktin ublai bala penne da ka ktin jong bala shem na ka Bible di hadian ka ta fin issue ba Thomas Jones ula yo ru ban kalak tien ya ka way na ki laban on nagi gospel ma na ka Bible ba kata ka de gospel ka jong Matthias ka ba RS Lingdo wang ka gospel jong Matthew ti kita ki kam ki ba Thomas Jones ula yo ban no Synniang ha ka be de ba ka tho ka tar ka jong khasi tiba bule si pin la ban kam batai kam ni asu halor ki kot ki ba ulap pen ngan susim ta kani ka gospel of Matthew ka ba ula translate namar kani ka kot kala yarab ya wei par unong tho bodan da po Germany ta day we see bon der governance ubara ka populan kam ya kani gospel Matthew uni linguist la de philologist ka to por ki khod ki mata ka yo ada ka pisa na po Leipzig University ula penwan ula tho ya ka grammar ba dictionary Jong ki khasi hakti German ka kerteng jo kata kot ka dai grammatik un
Württemberg der Kasia Space kebalabi ka snem khat praspa asan pupra le si bun ik khasi ngim tip ya kani kot ba ka tin khasi ka tin khasi ka don ya grammar ba ka dictionary ha ka tin German na do ka snem khat praspa asan pupra ba di kata unong Thomas Jones ulong pesat musim ya u at C1 der Gavalens kata ka dei Synniang ba krau ba Thomas Jones ulano sia wei pat ulingues ban tho pang ka tin khasi di habang ipet pat ni kong yaka kumanchu ongno yaka jingwan ra ka jingkala ba u Thomas Jones ulawan ra ling ba ka jingalam gospel ni kum ta ka imlang ka salang kindiat le si pila man penchai ngi halor kata ha ka beide ba kata ka jingno Synniang ka jong Thomas Jones ha ka beide ba ka imlang ka salang kum bangile i ba u Thomas Jones uwan hang ni kum missionary na Wales ma ti kum bala ong na ni kum kiwei pa kiriu ba nya ki bla tho ba ha ka tu ka poru ka Wales klasa san shar ma ha ki pareng di haba uni u Thomas Jones wan hang ni ha pori khasiru na mala sha san dur ha ka ya ka jing em ka jong u kum u tau khna u bas ngauret ni kum u tau breu u banang ban penyadai pa de ba ki wei pa ki breu ki ba kham po ma di haba wi i ka ni ka jing long ka jing man la ni ka ta ka em lang sa lang ka jong ki khasi ha ka tu ka poru i ba ki khasi ki dang dan hap teng ka jing duk bat ka jing kerdu nei ti kum ta phen i ulayo ban hikai ki kham tam e ban ngla long no kum ka wei na ki kam ki ba kham kong san e hadu menta ki khasi mo ki dang e trei ka kam ka wei ki ka kam mystery nang ta ka kam mystery mau mo ni ka ta ka kam sho mau ti nang ta ka rukam kum no ban shna yeng shna sam na ma ha ki tu ki por le sing la ba no hari khasi ki dang dan be da ki ta ki yeng ki basna ki ba tap be da ki sder mo ki ba ki da ki plang ti hen rei ha ka tu da ka jingwan ka jong Thomas Jones be de phin i bula hikai ki khasi hoi kham tam e ha ka rukam shna yeng shna sam kum no ban khle lang ya ka ni ka besyang bat ka jeri mo ban ya da ya ka ye kham tam e na ka po na ka jing singam ha ka po ba Jerusalem ti nang ta shu pa defin i ba ula hikai ki khasi kham tam e ha ka tien phareng ru na mar kat kum ka jing kran ka jong u babu dohari rapme uang ba ha ka tu ka por ba kum no ki ni ki khasi ki la ya boy ya Thomas Jones knang bo unyo ban hikai ya ka tien English ba ki sno tho ya ka jing kordo jong ka tien English ki ong ba la da ki nang ya ka tien English ka lo ka basuk igi ba kin yo kam yo jam ti ka ta fin i ba da ka jingwan ka jong Thomas Jones ki la i ya ka jing kala ha ka imlang ka salang jong khasi babule si pin kwa ban chu halor kata pi ngai i ya Thomas Jones ko missionary namar lang ye ha ka jingwat jonga bar ka jingwat jong bon kyoi pat ki historian mo ngim sira lab ba Thomas Jones la pen baptis ye no kam jimdon gum kata ka record rengi lab ba ngai i yo mi ya Thomas Jones ko missionary bo kwa shwa ban kan tiu ya ki khasi shwa ban pen prong ye kan yam kristan kata ka de ga ba ki bon ki historian ki menjur bar ki i ka ni kwa shwa ban raise ban kumbang ong tin pareng ban raise the standard of living of the Khasis before you plant the faith. Kabut ban ra shwa ya ka jinglong jingman ya ka karoi ka pa jong Khasi shwa ban perungi ka jingai Kristan. Kata ka di kambole de na kata kada kumbolongi Dr. Trosilin ba ulai kai Khasi ban thang motion ban thang shun da ka dau du yong ob shu da ka dien. Da ka bale kum ta ulai Arabi Khasi ban penne ya ka mariang mun penne ki ding si. Ulai hikai Khasi ban penon kam ya ka khurat sakawai pat kadon ka jingong bau Thomas Jones ulai hikai Khasi ban shet kiaro singa ngamyo menjur ya kata ka jingong namar ba ka jing shet kiar hari Khasi kala don namar bau Thomas Jones rapor ba ulai ban le pe ya ki jaka spo jawa ulap kawai na ka jingkren ju ulai hikai ula kentu ya ki brio po jawa ba kumdei ban dikiat palat Tikamut ka kiat ka ling ba lupa ndai ba wan ra uniu sahab Thomas Jones kini kidai kibangi i ba Thomas Jones udai missionary ubo perkhat ya ka imlang salang ya ka roi ka pa jongki brio syabat perung ya ka jingai Kristan tikendiat mo babu sakawai nga kwa mut manong bat kata ka jingle jong u kalong ba kalami ka jing pet jing mut hapreng jong u bat William Lewis uang bang yiwan chani ban priang ya ka jingai Thomas Jones simna menjur ya kata bar kelami ke jingi pet jing bar apreng kita ki arngut
tengah kuat ban keli halor kata ba kum uta unong prat lenti mo ya ki babun ki ki jing kala ha ka imlang ka salang ki jing le se ki ba ulai ya kendu kum ba pi batai mentan mo ba ulai don ka jing ya per jing mut le se bat ki bai pat ki paralog la ni ki nong tho te le se ki dang don ne em kum kita ki jing ki ba u Thomas Jones u kendu Hoi ka don ka jing namar ba Thomas Jones adin ka jing kla no jong ka an Jones ka kurim jung was nem khat praspa sau pusan ula shong kha biang ya ka wei ka maga brio ka badang khat san snem karta ka tu por karteng jong ka ka ema jin kartel boloi shong kurim bat ka snem khat praspa sau pun rio kani jing shong kurim jong u ya ka kar me ya kani ka ema jeans kartel klub penbitar ya ki brio ya ki missionary barana ripori kasi kim chim kwa bakum kani ka ikan uksa kalang kan uksa ka basni na kabta ban pen priang ya ka jingai kristan bat sakawai kalong ba ya kani ka jing tho shong kurim jong u bat ka ema kam sim long po ka balang presbyterian ka long po ka balang jong ka church of England kata ka penbitar ya yu debat bakado ka pelong ba kin un shaban mi no na po ka kam balang aga jing per jimut jong u bat ki director jong ka balang presbyterian but nakani jing sho kurim bat ka ema cartel la yo we khon ba kateng Thomas Cartel Jones but na kita pat la yo ki sio but we na kita ki sio bujuan bahasa ni de Andrew May bujuan bahasa ni pori kasi udan menta po Melbourne University po Australia uta ude sio jong Thomas Jones kani ka ding la manong ba ka jing ya pher jing wot ka mi na ka daw ka jing shong kha biang jong bas ka wei ka jing le shong kurim jong ha ka wei pat ka balang ka ba penon kam na wei pat ki balang ban penya tho shong kurim kata ka lawan ra ya ka jing ya pher jing wot aprang ki balang Presbyterian baru Thomas Jones kendiat na shukwa ban kelimo ide let's say ide jingkeli le se iba ki ba bon hi ki kwa ban yo e ka jubam habangi pe ye ki dok dak tho abi ke dima ti ngi yu ek nim dak ham pendon kam ti le se baro arngot phila on batai halor ka jing long phila ban ai jing shai halor kata to ha ka be de ba ki ma kita ki dak tho yo ek ma dagi na ka liang jong ka le se na kalian so ka phonology karukom keno mo yu ek karukom keno ha go boni uniu sawa ha ka tien khasi ngim ju kam pendan kam ti han reng hi pa de ba ki don ki ba pendan kam pa de ha karukom spell dang ti ya kani ngala ban ong ma ba ki dang buon ba ki jing ya tai ki jing ya tai hatungin pendan kam le ni nom pendan kam namar kawi kila pen kesan kyong em ni dan uniu ek namar bale tau Thomas Jones un shubo yo ek lada umdan tau ek ma ti hari kiwei pada kyong em na mala dangi wat banyak bahaya ke tien khasi ni ibu new ek unju pendan kam ma ti long ide ban weng no ti hak duk menta ka klemat hi ketang kadang ya kata jing ya tai babu pi ko ban pi la pi pe ki kot jong u primrose kat pho ya spelling ek jakor y ek ek jakor wa mo te ngilawan penon kam yo ni da kum ta keten examen examen mo kum ta prek pr jika ban ai do ki ai do ek kum ta ter menta kri ka keten ki kentei lai rai ki back keten jika ban ai b k I know b ek kenta te kamut radang ni sedang ban pen kala kum ni le si yo ni udang ngilawan pen kam biang Ndrei banong ban shuweng no kum tu klam da wat bnia klam da ti bnia ngathrai kalong bo baklang idon kamru ban penne ya ke ga ba ki baseng ya nongrem ya tin khasi ga don u Thomas Jones si bla ong ba ini ki dak ki bangi terwa but William Price u munjur ya kata ba ki terwa kale si ki sadon ki jingkala hadin wi akilong din ba ki ban pej la ka jing don kam jo kini ki dak ki biang na em ban penmi ya ki sawa jong ka tin khasi rakim biang pila ban penbiang yaki daga ba penrum la ni daga ba weng kata ka shong haki di rewat jing tip rei pimla banong haki jing wat benia daga bawat benia pila ban weng la ni ban penrum pimla banong ban chuweng kum tu daga ba si manjur klam dawat benia
kani kadai ka atrai ka jinga tai nia kadai ban rung bat ban pan i jing bot dai ban chu ong ban chu weng ngum to khlam da ya tai niaก็บันเป็นรับม้อยกันตายินได้ไปยังก็จึงเป็นรุ่งกันจงยีบดูเอ็นรู้ได้น้ำมันก็ตัวก็ลองหาเดียนน้ำมันอุคลำไอลองโทมัสโจนส์มาทีนี้สมดอนกำกันอยู่ยีบดูเอ็นรู้มาบันเป็นรุ่งแต่ก็ลองกุมตาเฮียก็ไปได้ไปกิดักท้อมาลองยีหับบันสงับให้ก็รู้กำเกรนก็รู้กำกันโนกิสาวาจะก็เตียนคาซีแต่หางตากันนี่ละบันก็บอกอีบบูมาบันเวงแต่เนี่ยบางเงินนังบันรับสุดๆกัน kadai mo namar kadai ka ik ka bang barok kia kwa baban yo ya ka jing shai mo namar le se u Thomas Jones ru unombo e uta udak tho lada jin dalai i ya ka ta ka jing don kam namar ha ka bangi keno ka jing sawa kami mo ti ngi yo i ka kendiat cha bangin pen kut mo ngi yo i ba kidang wat lam da kuman chu ong no da bon than chu ban ya nu jor no bat ki sindam ki ba khamen shwa hende kidang don hi pada ki ba iet ban tho ada ka khasi ti le se ka khubor ka ba pikwa ban ai shaki ni ki kena samla la ni ki bla khamrang ba ru ki ba song tanan ban tho hi da ka khasi ka wei ma hang ni te nga kwa ban kran bha em ha ka be de ba ka ni ka kam ka lak tnp namar ba lai am kum ba uni Thomas Jones ma bal along kum unang prat lanti la ni unang mat phang ha ka be de ba ka ni ka lengkha namar de hadien jong ungi iba ki sagiwe pa ki missionary ki abot ya ka ni ka nuksa ka oi ka ba ulamat phang te ha ka be de ba ha ka ni ka juk la ni ha ka ni ka pateng ka ba mentar kan ka ni ka lak tien ka long ka ba kong san ma pi te ha kum ka jat ba rio khasi hi de ba sngu shi ka de e Thomas Jones kan ba ulamat phang ho ngi sngo thu ba ha ka tu ka pol singin padan ki kan nei ngi dang dan tang kita ki jing thu la ni ka literature ka jongi ka long tang ha ka dur ka ya thu ktien te ngi dan kam ye ka jing tho khnang ban yo ban pen ne ban pen sa te nang ta la dangi pet pade ko mga onga mentan ha ka kam ka lak tien pade ka long nama balai pi iba menta kala alang kiu mo kata ka puli ka puthi te khnang ba ngi ngin la kum nu bangin ya rengkat mo ba kita i pade ki we ki jai ben ri ha ka ba ka literature jong ki kala san kala roi ba ti kadan kami ngi bang mde bangin supen kalak tien tang na ka English lani na ki we ki jai tien sha ka tien khasi herai kum nu bangin ra pade kan ya kan ya tien khasi sha ki te ki we ki jai ben ri ka ta ka long ka badan kam ya kum nu ban nang kan tiu ya ka tho ka puli kham tam ya ka tho ka tar babu pin kwa man ong ka we kum nu ngali lab ya kan ka grammar ba dictionary jong ka tin khasi tin German namar ka we ka sngi ya por banga dang lai ya dang wa po library jong Don Bosco Larab yak sithi ba tho da usip sharan roy shau fadar abel bode German ulakli fadar haba piwan jenis po di khasi kumnu philai nang ban kan khasi fara abel ula ong ba sip ngi te German ngi don yak grammar ba dictionary jong tin khasi rak tin German kata ka pa pelong nga banwa te lada pipej menta ki don bun ki jing tho ki bala tho je ki we pat ki tin ki ba jong ki bo pher ko maktin German ngi adon tai grammar ba dictionary jing tin khasi haktin French ngi adon ka tu gani jing tho haktin Spanish ngi adon ka tu gani jing tho spang ki khasi bri tho da bar tho da ka ayu te menta ka jing kali junga kalong ye khasi jungi Rabindranath Tagore ula tho ya ka koi ki Nobel jungu kar shishir ko bitamo ko bade ha ko pensiong nongrim yiki jaka ki puta bar ko ki de ni po shlong andai ka nungut ki la puli kata kot bat baleng im persiang ban translate ya kata shaktin khasi nak bale kum tang inang podroi nga try ka ni ka subject kum ka subject translation ka de wei ne ki subject ke bagi de perung haka degree level hapo ka khasi namar ha ni ka pagjuk ba mentang gidan kam hai ka translation namar kum hani do Russian bun ki ba phia ban translate ak bawan na po Hindi ja ka khasi ni na ka English khasi te ka mot kani ka de ko na ki banta ki ba gidan kam ba sun uta we so de so we so Synniang ba Thomas Jones ula mailanti na do pasdang ba gidan kam ban perthu bo di kata ba khna khasi ki de ban sim khia halo jo kani ki banta ba translation kam dei ba chu translate kum to an rai de ban translate da ka ba puli te namar ba ipor ilong ibalingkon but let's say kidang don bun ki ba ngidang la ban pheliu mo henring ba namar bangi hambat pat ya kapor ikwa ban ai nakaliang dedicate na kalayang ikwa ban ai ko blai kerpang pi bro arngun ya ki sembo perkhat jong pi ya ki jing pheliu jingmut jong pi halor ka ne ka benta jong u Thomas Jones ki kam ki jam ki jong u ki Synniang ki jong u mo ko blai shi bun ya kapor ka jong pi se simpan
Te parlok kum tu ngi osngo ya kini ki arngut ki riu champang ki bala ai ya ki mat ki jong ki halor ka jing yamer jingmut halor ka jing im jong Thomas Jones ki Synniang ki ba ula ai sengi hoat ipor ilong ibeling kot ba bat so benut ban chupen kot no hang ni henry kumba ki juong ma em ka kerteng sa kanam watla don chu haringkat bat ngi Thomas Jones unang yai sa ha ki donot ki jongi pateng la pateng kham tam namar bu la long uta unong prat lenti ha ka tho katar ha ka jingkiu jong ka ktien khasi bat ngi nget scam ba pi ki nong pet ngi ha ka ni ka pot playo jing mun to shibun na kini ki jingtip bangi la yo na kini ki ru champang ta ngi te parlok hadu ngi dai syam yang bat pi ha ko ipat kapor kublei pi baro